Kaseng samla Youth Congress MPCC mentaka sengi ke khandai tarik unailar kalai shi mentalang ha jing rakhe ya ka All India Congress Foundation Day kum shi benta ban kenmau ya ka sengi bala seng ya ka party dak bapan her ya kalama jong ka party habakaran shakilat patai khubor nakaliang Vice President ka party jong ka Youth Congress MPCC usamla ban phira basayo mat ulaong baga jing rakhe ya ketika sengi kalong ban penrung shaki samla ya ka ha ka jala bat kari hibarok ka wei ban shakri ya ka jaj ban rio ula ong ru baka jingrak he ya kani kasi ka long ru ban pen khlan ya ka party bat ru kumba menta ula ong baka party ka khlan bat bun ki pat ba kham tam ki ru rang ba ki rang dan ka jing shanya ya ka congress shu ula ong ru baka jing wan phai u Rahul Gandhi kum MP jong ka lok sabha ka penlong baka party kanang scam shu Singi ka khnai August agak pulai ngila rakhe ya ka Indian Youth Congress Foundation Day berkoi ke India di man ki Pradesh Youth Congress, District Youth Congress, Assembly Youth Congress ni rakhe ke ni singi ya ka ba pentiu ka lama jong ka Indian Youth Congress ki office ki jongi prepare te kani ke singi ru kadi kadak jongi kena samla bangin kentu ya ki kena nak para samla jongka jela jongi jongka di India ka jongi ba kamensim ban syakri hak imlang salang kamensim bermara ke jinge trailang nak samla ban kentiu ya ke imlang salang ya ke jela ba khamtan ni kari jongi wenang kiyo ki bun kiliang dan kata kastio dama bam bala kastio dah lor ke jingla ki kod bana Gujarat ni kum ka party kum kita samla bla poka congress ni semua yok musim ha lor ka ruling of Supreme Court ha bakut ni iba justice prevail ni i baru ba nim dei bendu jingkremen nama haman ka benta jong ka emlang salang ni wat poka riru jangdon kita ki riu ki beri orang ba ki ba perkhat syai ni social fabric jong ka riu jongi poka jingwan yok an biang jong Rahul Gandhi poka parliament poka lok sabha kan dia kajing kerkui karihi namar kumungi i wen leader ba hakmat ba khamlong pau pha ka bukan Rahul Gandhi ka sawai ka perthai bar koi tingi dan kam ki brio ki balong statesman ki bakren kajing ba jong ki lanat jong ki ba shampa ba ka jingwan jong Rahul Gandhi biang hapo ka lok sabha ngit scam ka di kabus ka party congress bar khamtam ya kari india hi bar koi ka long humta kan bha palan kan ba ngi pa yo ka official kajing pentip ya nakaliang ka party ada kad kendai ngatrai pendi beli kong tam depan banyak tu buat nani kumbalong hi borok koi India ngi ka BJP ka kata ka jing nyon ben ni kira depan ka jujan ka pos ka por ka bajah Manipur kala banjah po ka jela jungiru ka bajah Manipur kala banjah wala peding ka jong ka India ru ngi imta Haryana ka yakhi bahiru ka yakari jungi la pun phya haki yang jong kanyam yang jong kentian bagi keren te ka kamram jungi ka Youth Congress ka ba ngim de ban island ya ki bor ki ba pen pra pen pat ya kari ka jongi ya ka jela jongi te ka shong haki kena samna menta ba habangi ya jet kita ki nong yalam jet ki nong yalam ki bla penyatai am ki nong yalam Congress la pitang ha jela jongi ni khaliaru nila nong ba hoi election ba deb ngim yo kata ka result ko mengitumu ba bangimyo result kamut ba club slot organization ka congress si independent man ki jaka bangi don man ki constituency man ki snongru pinlam pet ba organization juga kadan ka presence te ban convert pas ke result tang bun ki bangi kum ka party ni haban le tang bun ki bangi kum ka party ni haban tristom bat kawai ke bagi don kam tom do de bangi yo biang ta goodwill dan ni kejing sanya ni ba in bat kam jong ka Youth Congress hi bungin yo kata ka jingi trailang Congress kum fiong phimene kum no ila ban yo shu ban pen tulun ka kam jong ka sing Youth Congress kum no bangila ban yo shu ta enrollment bun sin di kum no ila ban ya relate ya ka jingi jong pai ba ka jingi jong kan no ka ken hon po ka kisnong kitau po ka jela po kari kum bangi imenta ka jingja badan Manipuru ngi la ban pinya snow ba ngi da ka ba ngi sotu jing e jing ba ka ki ma ai ni por mudi pinya shim liang mudi pinya shim ka liang jong no
Re ngim ni penting ban keren ya kajing sisa larang I kadang kajing sya nyon ben jong jong no ang hab long vocal ti ko mo pi ba ki bun hi temen ki kro kirang ba ki bang pet ki khamat sa kongres lingba kena samla lingba kajing long aware kena samla ki isu ba pher ba kajala jongi ka kari ka jongi kaya lingba kajing long ka kajing dan ka awareness ba kajing la jongki ban keren halor kin isu par kham tam le kat lang la bangin pensawah ya ka sur jongki balong oppress ki ba nyon ben kini no ki bor larang la pensngo per thai bar khoi lingba kajing long bugul jongi katai kan ra kajing kala bang ya ka parti jongi kumbalong hak ini ki benai bladep ba du yosngo bung yoi kejimon tuot ki paiba lani ki brio na Manipur ke jala jongi abun ki bakwa ban penung school adan ki bakwa ban penung college ten bon wat kam ru kumjo te ban wat kam ku mengilong hapo megaria ke jala ka ba kerdu kam hi re ki school ni dan ki school bungi kendu bungi keren bakem la su ban tap namar mun jaka su iru kam tam school bilang hapo pring sur shlong kalong ka ba bahwa la yo jakasa ri ban yo school pa la namar ba ki kamra la khamnya don school ba ong ba kinya pet no admission next year dan kalian ke congress ni atur ski school ki babuan hapo sur shlong ki ba syakap sor part kini ki bawan na sabar ka jala ki bona Manipur hi ka kilong ki kim das ngo kwa ban tur ski outskirt pat ki ko wa belong shlong centric te ngi lap ta jing te na kalian ga jongi pat ngi ya coordinate ki congress bel ki state ru bang kinya rap lem ki para Manipur ki para jongi bena Manipur ki ba shem jing lanot ko mini por ban rung hi congress ki kwa kinang bun kana samla kum ka organization ki kwa hi banya bun re ka quality de ko bang pe ha hi ki kana samla de cherung sungshin wala da kim rung hi congress ki dan ki kana samla ki bun jongi ki bomrung ki sing halang re ka role jong ki kamkut ka role jong kana samla hi kare ban sang na yeng jong dan habdan kamsi me ye habdan kamsi me ma habdan kamsi banya suthu iwe ba khamtam le kamsi ka ba ngindon ka dialog na khapos kapor ban shikno kodokti iwe na khapos kapor ka dik tai ke jing pra jong ka society jongi tingi kwa na samna jongi ki khamtam kana khasi jongi ki khana ba po meghalaya khana garo ki penri garo eru ba ka jing kit khri kam kut tang yel di simen le ka jing khli ka dei ya ka yeng ka sem ya ka imlang salang ya ka challa ba ikari hi bar khoi thank you